U Conrad K Sangma u bit ne em kum u Chief Minister? Bad hato ïa u la dei ban beiñ ne ban ïaroh? Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewthuh ban peit ki video sha kane ka channel Storyteller London News One. Nga tip shai ba lada ngan kren ïa kane ka phang kiba bun kin sa beiñ, kin sa kynnoh, kin sa kynthoh. Hynrei namar ba nga kren ïa ka jingshisha bad ïa ka jingshem bad ka jingïohi la jong, kaba mut ba nga kren ïa ka jingshisha. Nga la ju ong ïa kane ka kyntien ha ki snem kiba la dep, ba lada ngan beiñ ïa ka sorkar la jong, ngan leit ïaroh ïa ka sorkar jong no. Lada ngan isih ïa ka sorkar la jong, ngan ïeit ïa ka sorkar jong no. Tang ba ha kane kaba mynta pat ka jingkren jong nga kam dei ka banse, hynrei ka dei hok ïa kaba ngan kren. Nga dei u briew u bym ju beiñ ïa kaei kaba dei ban ïaroh, bad ngam ju ïaroh ïa kaei kaba nga dei ban beiñ. Bad namar ba nga kren ïa ka jingshisha, kumta ngam sngewrem lada ki briew ki beiñ, ki kynnoh, ki kynthoh, ki ong ba la shah thied, u la shah die, katno lak la shah thied, katno tyngka piah u la shah die, ngam sngew ei. Salute Conrad Sangma, phi long uba tbit sha kum u Chief Minister. Ka jylla Meghalaya ka dang donkam shibun bah ki briew kiba kum ma phi. Phi dang khynnah ha ka rta, hynrei phi long rangbah ha ka kam. Number wei, ka jingïaroh jong nga ïa u Conrad K Sangma ka dei ïa ki khun samla. Nga la dei u nongshna film uba flop naduh ka snem 2003. Nga ïeit ïa ka jaitbynriew, nga ïeit ïa ki khun samla. Ha kiba bun tylli ki newspaper ha kitei ki por, nga la ju ong bad nga la ju dawa ïa ka sorkar ba sngewbha to phai khmat lem sha ki samla don sap kiba khlem kam khlem jam. Nga la ju kren ïa kane ha kiba bun tylli ki platform bad ki public meeting naduh ki snem 2004 ter ter. Kane ka la urlong ha ka por jong Conrad K Sangma da kaba u la pynmih ïa ka Hello Meghalaya. Ha ka jingïadei bad kane nga la dei ban salute bad mon bad diang. Phew ngut ki samla kiba la don bad nga ha ki snem kiba la dep, kiba nga la hikai ïa ki kumno ban ring video, kumno ban shna film, kumno ban edit video, bad kumno ban act film. Baroh shi katta ki ïaid khlem kam khlem jam. Hynrei mynta haba nga kynduh ïa ki, la phait ngang ka tnga. Kaba mut ba ki la phuh la phieng. Ki la ïa shna video bad submit hapoh Hello Meghalaya, ki ong ba ïoh 1 lak kawei ka short film, 10,000 kawei ka jingrwai, kumba 15, 20,000 ki vlog bad kiwei kiwei. Bun bah ki samla sha North East, South West ki la ïa bylla act video 500, 1000, 1500, 2000 shi sngi. Ym dei tang ki khynnah jong nga, hynrei ki khynnah jong ka jylla Meghalaya. Nga ngeit skhem ba ka Hello Meghalaya kan long kaba ïeng pdeng da kaba ailad bad pynïoh bynta lang ïa baroh ki samla. Number ar, ki surok, ki lynti, ki syngkien. Nga ai khublei ïa u MLA jong ka Ranikor constituency ba mynta, bad ïa uba ngin sa pynjop biang ha u 2028, bad lyngba jong ka jingshim khia jong u Chief Minister Conrad K Sangma, la pynïoh ïa ka surok babha haduh ka shnong Wahkaji. Wat la kiba bun ki sngew pyrshah ïa kane ka surok. Salute arti arjat na ka bynta kane. Ka jylla Meghalaya kaba don da ki surok jot surok pei da ki phew phew snem naduh ba la ïoh ïa ka jylla. Mynta ha ka por jong Conrad K Sangma, ki surok ki la heh bad ki la pliah. Kynthup ïa ki surok heh bad surok rit. Nga kyntu ïa kane ka sorkar MDA 2 ban bteng na Wahkaji sha Phlang Diloin, pyndon synñia Photimïap, Langpa shaduh Ranikor, na Wahkaji sha Nongtnger, Nongmalang, Mawthabah bad Domiasiat, Nongrniang sha Nongumer, Umdohlun, Umsaw bad Lawseit. Tuai ba kane ka sur ba heh jong nga kan rung syndon jrak ha ka shkor jong Chief Minister jong ngi, u Conrad K Sangma. Ka salute number lai. Ka dei ïa ka Chief Minister Fund ha ka jingïadei bad ki longkmie kiba armet haduh ban da ïoh khyllung. Salute number 4 ka dei ïa ka New Shillong. Bad nga ngeit ba ka New Shillong kan sa long ka nongbah jong kane ka juk. Paralok, kaei ba phi don ban ong lypa ha ka jingïadei bad ka MP by-election bad kumjuh ruh ïa ka General Assembly election 2028? Ka prediction jong nga, lada ka dei ne ka lait, wat sngew ei. Ka MP by-election kan sa long ka jingïaleh kaba shyrkhei bad kaban sa itynnad bha. Uba jop un ym jop bun bad uba rem ruh un rem tang khyndiat. Ha ka jingïadei bad ka General Assembly election jong ka snem 2028 pat, lada ka long tang kumne kumba long mynta, khlem artatien Chief Minister un sa wan biang u Conrad K Sangma. Ngi donkam ïa ka sorkar kaba trei bad kaba leh. Lada phi trei bad phi leh ban kyntait ruh ngim treh. Namar ngi donkam ïa ka sorkar kaba leh. Bad lada phi la kyntait ban leh, hangta kein ngin sa beh. Nga re-upload tang na ka bynta kito ki bym pat ïohi lane ki bym pat ïohsngew. Paralok, sa comments. Next. Lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ïa ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller, lada ni sbon.